ha kilingdo reunion parabangen bat baro kibalasha khot sngobha. Kajing khuble yapi na ka Episcopal Ordination Media Committee. Ngi ai ngu yo blay na ka Bynta usnem badap jingai e jong ka Jubilee arajar apusan ha ka balapin kan mau hangi ka lintiya jungi kum ki pilgrim jong ka jingkermen. Kalong ru ka jingkermen bakraw bahau ni usnem jong ka Jubilee arajar apusan ka jalan yamba shalong ka yok pediang ye ka jingkerku ban yo Bishop syndrome ibadai Reverend Padar Bernard Laloo. Ya Reverend Padar Bernard Laloo en Jingpynkyntang Bishop ha kesngi uterai ka laipau terik Lber ha kapor shipau bejemin step hamadan Calvary lain kra. Tungin ya dwai na ka Bynta ka jingkerku jong blay kini kesngi kamtam na Bynta baro ban yok mat ya ka jingdon ringkat ba e jong blay ha pedeng jongi. Kenang banyat baik ki program ha kini kesngi lekar pat ya baro ban bot ya kini ke Jingbthah harum. Sngobha ban ambret pathar ye kinyut bat ki jabo ha ka jaka ban long ka program sya surak bat linti singkin bat ha ki jaka penyeng kali. Lakar pat ya baro ban mi na layeng ha ka por babiang ban nya antat ya laki kali bat ban poi da ka basuk basan syalaim kra bat let pai ru da ka basuk basan syalayeng. Anom don karpas namar ka Jingpynkyntang kali kan long kumbajule ha kapor balong ka procession ba. Kerukam penbet ya ka Jingpynkyntang kali kan long kumni harum. Baro ki kali ki bawan na kapang jong kelinti jawai bat ki para banget bawan na kani kelinti Jingpynkyntang kali Hasin Edmund School bat college campus lain kra. Holy Cross Brookdean, Shiliang jong ka surak balit sya fruit garden, Don Bosco Technical School, Laim Kra STC, Anton Hall, Laim Kra, Don Bosco Mini Stadium, Laim Kra, St. Mary's Convent, Laim Kra, St. Margaret's Convent, Laim Kra, Nirmali Convent, Laim Kra, Holy Cross Convent, Laim Kra, Christ King College, Laim Kra, Shiliang Jongka Surok Banit Upper New Colony Parking Lot, Batha DSEL, Laim Kra. Baro ki kali ki bawan na West Khasi Hills bat riboy Jingpynkyntang ha Shiliang jong ka surok ba markap bat ka All India Radio, Shiliang jong ka surok Lower Lashmer, Shiliang jong ka surok na Embos Office shado MPSC Office, Shiliang jong ka surok ha Lady Hydri Park hado 7 Set School, Shiliang jong ka surok National Highway Habarik Point, Madan Malki, bat hajaka penyeng kali jong ka Loreto Convent, kabadon Shalindet jong ka Christ King College, Hopkinson's Road, Laim Kra. Anam sya bandrung kali sya ka compound cathedral, hadin ka prabaji min step jong ka laipau terik Lber arajar arpusan. Anam sya ban shondur ni ring video ha ka Madan Calvary, lebuk kerpang ki jaka na ka Bynta ki media. Lakar pat iki para banget ban song ye lakabam bat ban bret bahai iki nyut ha ki kriya balabu kerpang. Ki jaka let syabar kin long kumbajulong ha kapor procession ba. Ka Jingpynkyntang Bishop kan sedang ha kapor shipau bejemin step. Ka Jingmani Sacrament kan sedang ha kapor shibeji shiteng no sngi bat dan sebut da ka program le buram ye Most Reverend Bernard Laloo DD. Kabam jasngi na ka Bynta kilingdo kiriunyam bat kibriu belasha khot ngobha kadai ha kamadan yele akai basketball jang ka St. Anthony's High Secondary School Laim Kra. Tu ublay unkerku yo Bishop syndrome belasha jit jongi bat ya baro kilingdo kiriunyam bat kipat riunget baro. Kublay shibun Padar Gerald R. Kongji ha ka kerteng jang ka Episcopal Ordination Media Committee.